ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Hakasinin kong jong katayo ka arterik urisau arajar pulai. Kat bakari India berakawai gedang kenmau buram ya kasngi kha basis pasan besau Mahatma Gandhi ubajuhi kai shapang ka khoj ka subah ki noilam jong kasnong lum sok klur bat kinong tre ka tirot sing Memorial Civil Hospital Sangshong Pan kila haban itami ki tiar bat ki jabo ya ki belawan Brett Dusman da ki breo harut surok jong kasnong lum sok klur ki bade ki tiar bat ki jabo ki bami na hospital usor dar jong kasnong lum sok klur ba dancing ke maulong oleh itu bakasnong kalau dapat pentep si bor bahalor hakabai day bakane ke jingwan Brett ya kini ki tiar ki bami na hospital ki balong ka jingmai ka kot ka khia oleh itu ru bahadu minta 4 la mentep manu bale ekne ka kam hendra ka tirot sing Memorial Civil Hospital Sangshong kala kloy bane trelang bat kasnong lum sok klur banwan kit ini ki tiar ban lait nak nu ka jingma nakaliang jo kasnong lum sok klur kala pendram jori ki brio ki bale ekne kam klem akor ha ka bakin sebut dien ru ban lap ki badan keti. Mine's the roof line, that's come down now. Mine's got come down like Benikong lah pentip segi ayah authority kum kalau dan tu ni train saya po civil hospital Mairang terus Memorial Hospital Mairang. I inform ski bagai nilap ya kita ki nyot kita ki waste material dok badai kaliang kapot kia penonton ya ki nongpang. Kini kai wanra abang ilap nikong ya gini kitiar isngau ban dap ka jing sngau si banu i gini ngimtip la adai mano ba wan sim wan bread gini kitiar kerja hangni ka put sam jong ka lom sok klur ka snong lom sok klur jong ni nasngau ban ong ba snong ini ka long ka ai kam ka pom la hi ban priang kami kinong snong ama gini produk waste produk ki bom la ban sim dangi kum kinong snong ama kita iki biar kita lon kita di jingma nang benta jing spread ya kinyang jingpang di bahar kom te nomor kata ga jingrap jong i medical student jong i buat ya sim chai ne kam ban lom ban lang snon ni gini tiar dengan la betul bantu no ini day nang no bawan berat ini jadi tiar pada kita tiar jong ka naga liang juga department ko cekia memang kata daw itu kom kesnong ikoi ba ino gi institute ki ba sumar nongpang imbet nagumno gi day benton dan halaka jong jaka ban berat ini gi jaka te nyot lan gi waste material products ki bamla ban ya bu kita benar nak jaga lah halaka jong jaka anprat nado na slong gila ban lom gini waste product nama kini gilong ki balong donjing ma nagamta ki nong song snong ki barok kawai dikumta kentu sindon ba kini bawan brad gini ha kani ka pot nagno gilang mengemla bentep kentu nagaliang jong snong gimbet alai banle ya kini kam aba kasnong hi na gilang hinong snong ki bayajan hi kimla ban piang ya kini kam cisndon na sngobra ai khublai pi ban pentep lem ya kini jingjia ka jongi hagani ka si ba ino wan brat kim dai shu wan brat ide ban lom ban lang sndon bat bo cijaka ani pentep ja ino kijaka ki badai ban brat ya kini ki nut ki bamla ban diang haka lang ga lang jong jong hi par oi awai ke jing sia nimla ban ong kum ni ke jing ja ke snong hi ka sem ke jing tle ban bud dia ni gini ban lap ke jing sia ban hi kai jiru kum nong hi de ban le kum kinong snong ma ni de
yap ka im mat ka don jing ma ya long shok shong hi por ka wai